Kanik dek Akashvani Shillong ka khubor ban pule da ilasi dor sinrem. Kimat ki bakongsan jong ka khubor. Kiu dor ka petrol bat diesel ha ka jalla bat ha ka ri barok away. Kintu ka sarkar jalla ki brio ki batrei bat pule shabar jong ka ri ban penrung kerteng yela de ha ka online website meghalaya1.gov.in. Munjur ka AICTE ya ka College of Architecture and Urban Planning ha tura. On sedang ke jinglum khana summary Census of India nado ka khandu tarik ujamang hado ka khat sau tarik ujalio ki khubor ki babnia kador jong umpnyang kala kiu hakaleng kari nen kasngi hadin baki company umpnyang kilapan kiu dor ya ko umpnyang petrol bat diesel hado lighting ka shilitar hadin ka jing kiu dor jong umpnyang ha ka perthei ka bi dei bat ka jing kan at ka brang ya chakmat ha ka thain sepngi jong ka isha Hakanong ba jong kari hadalhi ka dor jong ka petrol kala kiyo ka khandai pinyo tingka shilitar kat ba ka diesel kala kiyo ka khandai pau pinyo tingka Hagwahati ka petrol kala palat ekashispa tingka kablapoy ka shispa iway pon arpway shilitar kat ba ka diesel kala kiyo ka khandai pu ar pon san pau Kanong ba Shillong ru kala sakhi ka jingkiyo ka bathamai hakaba ka dor jong ka petrol kala kiyo ka khandai pupra point prapun rio shilitar nin kasngi ka jingkiyo ka balong ar point rio phau na ka dor khandai pun rio point ar pun rio Ka sorka Meghalaya kala penmi ekajing penbena ka babatha ekibrio ki batrei shabar ka jalla kumju ru ikisamla pule nak ni ke jalla ki bede ki basa shipor lane ki batrei lane ki bapule shabarri ban penrung ya ki jing tip jongki lingba ka online mode ha ka meghalaya1.gov.in Kani ke jing thmu ban thawi ki jakabo jing tip bala penye so lang ban yarap ya ka sarkar ban jubab kham kloi ha ka por ki jing ja ki bakar ke kum ha ka thma ka jing sha thombor lani ki jing e ha ki ri no way ka jing pmana kala ong ba ka jing bom don kum kani ka database lani ka jing tip kala thaw jing e kham man chwa ban wat bat yarap ikinong shnong ki basakut ki he sarkar kle thu ba ya ki jing tip la ya bala ya sam kilong ki bakarpang bat ki bala ya da bat on penon kam tang ha kapor badon ki jing ja ki bakar ki badon kam ban pen kan ria la ne ban ai jing kershan ban wan phai biang shalakari Kabor Sinchar District jong ka Southwest Garo Hills District kala khang ye jing yad ki kali he halor ka jing ki number khatsan lai habita sing ha ka Garo Badha Dalu surak Garo Badha Dalu hadien ka jing julor ka bajur ha ka jing king ka district magister Anandya Rajshri IAS kala penmi ek hukum katkum ka section 600 pulai jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS da ka bakodo ye jing ma ye jing shngan jong ki pai ba ki he sarkar ki laong ba jing jular kala sedang khatsau trik ka balapan mi ya ka jing ting ya ka jing tua la ki kali ki blakhia palar ki dang beteng ban pedan kam ya ka jing king ki kali ki bahe ki bakan thob ki truck ki bus ki tanker ki tipper bar ki dumper lakhang ban ya lingba tat hadu banda pendap ki kam maramot bat penthmai na ka banta ka jing shnga jong ki pai ba hakaleng jong ka than Ka College of Agriculture Kerdam Kulai ka baha papo ka Central Agricultural University kala penlong ya kajing ekran bagi nong thok khubor ban penpau ki kamwat benya ki jing job ha ka jing pule bagi jing tmu ha karap karyang ki bala ban penne pensa na ka benta ka than shate lamingi udin ka college Professor Ram Singh ulaong bakani ka jaka pule ka kentiu ya karap ka ba omdan kam dawai ka jing penyo ikijing bam ki bataymen karap karyang ka bedai ba ka jinglong ka sun beneng ki sbo ki ba im ki jing thung bathung ha ka ka jing penlong sbo khnyang ba ka jing penya ki jing thung ki bedai ling ba ki kamwat bnya ba ki kam penroi kinong hikai ki lai kran ru ki project ki brengya chakmat ki ba kan thob yo ko ukrai ba ki we ki jing thung ha po ki jing wat bnya ki ba pher ka college kala pen kesan ru ek jing hikai ki nong rap ka jing wat benya jing ki samla pule bat ki program ki bathmu ban pen bahai ka jing ni na ka rap karyang ha ka joko por ban pen ne pen sa ya ka jing don jing em ha ka maryang ki he sarkar ki la karpat ban pen phriang kham benya ya ka jing lap jing ki lingba ka jing wat benya ha ka leng ki shnong Meghalaya kani ka khubor ko wanchapi na ka Akashvani Shillong
Meghalaya State Skill Development Society MSSDS hakajing trailang baka District Skill Committee ke East and West Khasi Hills kala penlong yak Certification Day program hamairang ban pinkop buram ki samla ki bala pendap ya ke training jongki hakajing don lang mentry boarding uba met ba lingdo kum kongsan ringkar ki officer kinong ilam shnong bat kinong yo benta haba ajing kren menteri ulo ong baka sarkar ka yai train na kabenta ban pinkop bor ki samla bat ula kdo ki jing don kam jong kini ki jat training hapreng ki jing nangkiu ki jing kerdo kam bat ki jing duna jong ki kam sarkar ulo ong ru bakum kini ki training ki prelar ki samla ban seng la ki jong ki kam bat ban kersha ni la de hagan ni program palat news pangut ki kena samla ki bla pendap ki training kila yo ki sernat kat ba ki wei pat kinong yo benta kila yo ru ya ki song jing rap da ka pisa ka All India Council for Technical Education AICTE kala menjur ya ka College of Architecture and Urban Planning Hatura banwanra ya ka Urban Planning Degree Courses nadu ka samay puli 8,000 hadu 8,000 da life hoteli ki seat Menteri Rangba Konrad Sangma ulapan bena ya kini kejingyo jing menjur da ka boong baka de ka sinjam ka bakraw ban kentiu ki jing puli ki bachelor hari lom garo ka Vice Chancellor jong ka CWSSU ka Dr. Vasanthi Vijayakumar kalaong baka jaka puli kan sedang bantrai kam nadu unailar hadian bela pendap ikijing jurib da ka AICTE bat ka Council of Architecture kalaong ru baki wei kijing tei baki jing don kam kum ki laboratories bat ki hostel ki labiang bat ka jing thung kam ki no hikai ru kala sedang kani ke school ba ka smul banwan ra ru saya kijing puli ki biade bat ka horticulture bat ka agriculture Kawan khar Indian Service kala kentat ikijing keno jong kajing di black bat kajing bambit bambiang kumbala kedo deki patba bat keribhoy Youth Federation hadian kajing ja hak office habirnihat hak khandai terik ujemang itrai jong ke agency ikong wan khar ila ong baka LPG agency kala shakri ki patba la arpu waisnam klem keno kajing le bam hok ila ong ru bakat to kat ni ki brio ki ble wan lang bat ki khot ka RBYF kila penthut ya kajing trikam jong ka office bat kila wan ra ya kajing klumar shu ikong wan khar ila ong ru ba ya kajing duna LPG la sakhi habro ko wikari bat ka Indian Oil Corporation kala penjilan iki sngi ban penpoi LPG na ka arpu wei sha ka sau san sngi lakin turu iki patba bakin pensngo ki jing e jongki dak linti ke baben ling ba ki jing ekran ban light na ka jing sngo thu jing mod ban light na ka jing ba mi sngo thu jing mod bat ka jing ka ja lapli patba nin ka sngi ka block resource center BRC harira para hapo kasamagra shiksha hajewil gri kabadan ha Southwest Garo Hills District daw MLA ka Rangsa Kona constituency ubdeiru chairman ka Khadi and Village Industries Board usubir marak hakani ka program laidon lang ushri RTK Sangma joint director ka School Education and Literacy West and South Garo Hills u EK Sheikh u District School Education Officer DSEO ki weki officer kinong hikai kinong ilam shnong bat ki patba habakran hagani ka program ushri subir marak ulapan pau bagajing tay thamai kan pensuk ya kijing shakri ki patba namar ki BMC menshua ki haban let chigi jaka ki jingai ban pha kijing tip ki badan kam na ka banta ban yo pentri kam ka Census of India 8,000 lani ka jinglum khana summary jong ki India on penlong haki arbanta kata ka jing penrum kerteng ki yeng bat ka jing khen ki yeng bat ka jing penrum kerteng ki jing don brio ka ba on sedang na do ka khat ndri trek jamang hado ka khat sau trek ujalio ka jing pen kerteng hi ala de na ka bata ki pat ba kala sedang na do ka shi trek jamang bat kala kot ka khat san trek ka ba long kum ba khat san sngi ki don palat prahajar ngur ki nonglom jing khen ne ki enumerator bat ki supervisor bala thung na ka banta ka HLO haga jalla katu khubor kalakot kablawan chapi na Akashvani Shillong so haban ab ya ki program ki babon